kenang ni kesengi dia daga mesim ka ba sungkhia bat kikhia ya la ka jong ka dong ka thai nakaliang ka Federation of Rewar mingi local derbat ringkat bat kini kiken hun seng balang kibangi la ya thau ya ka joint action committee ha kini ka tayo ko paladat tingil awan menem step ban ra plakat akhmat office jong ka NHIDCL mentak sengi kumba pilai baga jingwan ke jongi ban ra plakat daga bejajai kalong kum kadak kashin ban penpau sya ka sarkar jela bat sya kini ke company namar ke jingtrei yang ke ka surok shilong dauki kam tame na penusla syarum terter syadu sya usim kalalong ka ba dang syupet filawan dan jongi khmat ka ba ngimi hapsyu baga dei ka surok tinggi nakaliang ke jongi ngilawan menem step ban ra plakat de hadin bingi ra plakat kila khot ban yakren bat ngi kinong yalam hapo kani ka office ban yakendu ya u nong yalam lani u he jong ni ka NHIDCL tingila ekren hakabun kiliang ngila yathir tingila ekren ru ba kajingwan kajongi da kajing suk yalang borok khot kinong sensyar sinong hakani ka thain riwan jong ka penusla borok away ringkat bat kini ki association tourist bat ki nong nya kali nang ki na po ka thain kajongi da ka ba niwan da kaju kasur da kaju ka nongrim ban dawa na ka state government bat dawa na kani ka company national highway in kani ka NHIDCL baka day ban le no mardor kani ka surok ngi iba man ka por ki sipen bit man ka nangi iba kiwi ki seng balang ki layaki man usnam ngi layaki ya kani ka issue ya kani ka surok ndi umdan basngap umdan basimkhia ngi layo iru bana kliang ESDO ila simkhia balia shong meeting bat ki nong yalam sinong bat ki seng balang bat kiwi ki association nrei ngi iba kampoi SI kani ka jingasong meeting ringkat badi SDO tena kaliang jongi hakani ka singi ka bamenta niwan daga jing sukhia balada kani ka company kamla ban ai ka jing trei ka bapura ya kani ka surok ban pendep hakani ka phase 4 bat ka phase 2 ka bingi ba ka jing sliu palat ka surok tingi ngila ekran syai menta nakaliang jongi gila penpau bagi don ke jinge habon kiliang tingi kani ka XU ke jongki ngimpediang nakaliang ka federation nakaliang ke JSC ngimpediang ya ke jing gran ya ke jing ajimut jongki nrei kila penpau ban ai de ke jing thok ban pendep no menta ka to kani benai kini surok ne kani jing ngisim ngimpediang nrei ngibu ru ya kani ka tarik balada ki kimla ban le ha kani ka arphus ngi kumbangi lai bu ngilai kran menta ngikran markhmat bangi aipor arphus ngi ya kani ka company ngi aipor arphus ngi ya kani ka sarkar balada kamla ban le ai ya kani ka surok ngimban se ban kiu sya kami kala high court da ka bingi nujor da ka PIL kata kadai ka bangi kran ha ka basai hakmat jong ni general manager jong ka NHIDCL ban ngikran ru sya basai sya ka sarkar bagane ka de kejing jenjar jong pi ba la laitli kisnam ngilamat ya kani kejing sniu ko surok kiudor kimar kimata kiudor ki bai kali nangta kakta ya kalet kawan jong ki briu jongi ha kalet kawan la dei ki bapang ki bestom khamta me ki khna buling yoi bah ki di sample yor ngi ba bon ki khna bule jongi ki thut ha ki exam namar ka surok tang sipoi ka poliyor play chethe kadap daka nangta ki dikot ki surok nangta ki lentik singking ru kimlong ki basingan banya nangtang isu wat ki men simbriu ki ladu ha kini ka jing trai kini surok kum mapile yoi ndi bangi kran hangni ilapan pau makir ki sutho tikane kadai ka warning lane ka jing ai ka jing mana na kani ka company bat ka sarkar balada phimlai ai ar posngi nakaliang ka federation ka JSC ngimban si banle ujorno sya ka megli high court da ka PIL kata kadai ka mai kran da ka basai ban nakaliang kani ka company kala kular menta khamat ka jongi ngamtip ki kular sisana ki kular kai namarkat ki bakawan nargi seng balang nakini ken hon ki kular bet banle ai ya kani ka surok enrai kani kadai ka jing kular ka jongi hakmat jongi kirang ba tingi ki dikiri orang ba ki bawan nak pokat tain riwar kirang ba sinong ki sodar sinong nangta ki seng balang nangta ki tourist association nangti na pokat tain riwar jungi iwan menta da ka jingkit klik ya la ka jong ka dong ka tain iwan da ka jing sukhya ndai bawan hangni ban pen idur ban yakran media ndai iwan da ka jing sukhya namar kindalek dalade ka surok purusla watang banyaj da ki kulai ro ngatharai umtre banyaj ya kani ka surok maga jing sdiok shaba polat kani ka surok ni iba kane kadai namar ngiyo iba ka surok kadai budlom jong kayo tengam tip kajing sisa na kajing ka bomday namar kajing chong jong ki ong ba la syukular ban siang no ban le ni iba wan nakaliang uchimen star kular andrai kana kajing kular kajing chong jong ki da ki bun genta
kamuan ra ya usok ba bangi angnot kum kipat ba ang dosong siti kani gadai tang ka kam ka bamakikin si pentame yangi rai mentah ngi larai bangi nom sangat su ya kata jing pentame dala phimlei ai hapok arpos ngi ngimban se ban kiu sya Meghalaya High Court da ka bangi ujor na da ka pi ai tang